Jingle kai parlok hapdeng kai Ukraine bat ka Denmark menin ka janmit kalaya shakhaman bat hapdeng ka ni jingle kai wine ki players jong kri Denmark uta u Christian Eriksen ula kalon klem ti brushu hapdeng manan ikani kalong ka ek ba penlung mensim bat ka ba wanra ru ya ka jing snow o kabomla ban priang ya kani ke jinglong ke jingman ke jong uni players hoi nila tip ban nila yoi la kumba arsin mentang baune player ukolon pengmadan last season ru ulalong kumnehi hakaba ula kelon la kelon hapdeng madan nakadau ke jing telot ke hotman temenin ru katba ke jingle kai kadang ya shakman ha ka menit ke ba rupo tamye uni players katba u dangdon hapdeng madan ula syubat ya la jong ka syadem ban ula kandid la keluan hang tai ban hapdeng kata jing la kai la hap ban sangeno ha ka ba ka Denmark kala tam lupa da arle iwe ya ka Ukraine ban kani jing la kai ni hap ban pun kun no namar kala don stang khandiat ti kamen ba uni players pa khrau jong ka parthei ha ju ko por ubari na po ka Denmark unkot unkhia ano dagi jing support dagi jing duai lang jungi ki fans ki baju ik ya football but kamta me ki bade ki fans jong Christian Eriksen oni snotana ban ni yo i jing le kai ka ban nadu ka mensim wala da udon ki jing pang ki jing stom ha kamen handai ukram pendem halor kita ki jing pang ki stom ya le kala ka dai ban wanra ila ka jong gari shakaburom handai snow bok no ba ki Denmark klam yo ban qualify nam ta kani ka World Cup ajar afru kam juru kari Ukraine tina mar kata nagliang jongka FIFA klabu ya kani ke jekun parlok shwa bakan don kani ka World Cup la don ke jingile kai parlok ke jekun parlok beng kini kiri paper hakba menen kamit ni yoi ban isaki ye jingle kai beng kini ki artli kiri hendrei ni ngosi pada ba kadon no kum kani ke jinjia yone player kan sai tam jong kani kari Denmark de wala kataru ni bu jingduai khnang ba Christian Eriksen unyo no kloi ya ka mer ka phat ka bakoi ka bakhia te kumangi yo i ke jinglong jingman hante pedeng madan la shu ya kelum dagi players dagi official ke ba namparo ar tili kiri nak banta ban pe ban itu la Christian Eriksen ulong hakano korupom hendrei hapdeng ketika jinglong jingman lara no yu sha hospital na kabda ban pendep ya ki test bat ya jing suma ke bakar pang ba pura na kabda unyo no kloi ya jing ko jing ya pagkumbangi jutip ku Christian Eriksen ulaya yele kai na ki club ki barat ba hapo ko pathei bat mentang uni player bakat sai jong per Denmark udai players badang ilakai na kawai jong di klub di barat ba jong ke Germany kata ke Wolfsburg te namar kata ni dengkam ya kijing support kejungi da kijing duailem kejungi kumbang ala de banong kenang ba da kijing ya ram jong unong thau utrai kan jungi unyo no klo ye jing ko dikya bat wan phai yang shaga club na kembenta next season ta ban pendep ila ke jong ka kamram kum players leni kum uno yele kai popura kita ngatahi kulai shibun kulai shijarngu bat wanam klet pat ban share like ban subscribe na kubita hui pade ki kubor spot ki banong wan ba